Sorkar jala Meghalaya ka jing shimkhia ba ka jingja ka balaja Karnataka ka bede ba ka jing Khlad ukhna skol bo pulia po ka te jala tang na ka daw bala ay ki da ka bambasa ha ka baning kong ling ba ka tanat pulia ka khatnyau trik uleber ara jarupsan jong ka office Directorate of School Education and Literacy klapha arngut ke officer ban likindu bat ya trailang ba ki bor Sorkar ka jala Karnataka ka te ka hukum ka de ka balawan ling ba swapnil tembe IS Director Badlapha Yoba Pisun Sub Inspector of Schools SDSEO Shillong Baduba R Kharsantio District MIS PM Poshan Shillong Ban Hiar Karnataka Ban Lumjing Tep Niki Bor Panjat District Ban Nakikmi Kikba Jongki Khynnah Puli na Meghalaya ka hukum ka labatharo ke officer bikin ai kaipot katba la halor ka tege jingja ha step jong ka khat phatrik uleber arjar pusan menteri rangba kondot sangma ru ulatho hakren san social media X ya kabolo Pynbna ban ai jingirap na kaliang ka Sorkar Shillong Ïing uteu Khynnah kabalong hadu lailak tingka haringkat ru ka kubor sngolam shika Ïing kasem na lor kata ulaong ru ba ka Sorkar kan sakmi ru ya ka jinglot jingsap jongki Khynnah akabai dei bat kabai Sumar jong baro batban pha ka jingkit bok bakin kot nyo hakani ka jingja ka basusi ka bagini Khynnah kilabam ya ka jingbam sa ka bala kalalong bi ka met jongki uba Khlad udeu Khynnah basong class 6 bula itu kerteng kumukre lang khongtani khatlai snam kerta bat ki bedang sha Sumar ki don sa arflai ngot ki Khynnah ki bedina ka jela Meghalaya ban ringot ki ki Khynnah snong kine ki Khynnah ki de besha Sumar Mandya Institute of Medical Science ha Karnataka kine ki Khynnah ki de pulie ka residential school ka batep kum ka Gokul Educational Institution hati ka ke pura Madhya District ka jela Karnataka Badu Khlad udai na kasnong lendam ka bahap apen rusla civil subdivision kini ki Khynnah ki de basa ka hostel jong ka te school ka batre kamru klam ki kendon ai habathin pej bahagi ki shop ka shop plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya